Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka decision ka mengisim susu menta ka janmit, hapok ka jinglam jong Chief Minister Bodon Burong jongi kalong, kumbang laong, bangila sim ya karai menta kasni. Ba sitayew hakaway pakaway kebenai kabankut hadu ubenai November ngin kang yaki entry points jong ka jelam mikla jungi barok kabangin sedang nadu ka sitarik hadu ka nyau tarik kamut sitarik kalong beg nadu live howay tarik kadai menlong live tarik jong u ni ubenai agos siteng bit kaban sakut hadu kah nyau terik siteng mit jong ubenai September bakin nemla banwan thai siapo ka jelam kala ajeng bat ka bangi kerpat na kaleng sarkar kitu ki balai se kilaya buk lepai ya ka flight lani ya ka railway lani kanu ka transportation bakin sngau bah ban ya burong ya kan ni ka rai ka baka sarkar kala sim hadin bangi leperkhat ya ka jing ka bakrau ka bahakini ki entry points kini kinong trei jongni ki ha ki bahap ban trei artho sau kenta ha ka sisngi bangin yo ya ka ban pen khoj ban pen suba bat ru ki don kam kum ki briu ya ka bakin hap ban rest ha ki kam ki jam jongki baro kumtang akerpat lengba jongki nakaling kimi nakaliang jongki media bepin skoba ban pentip pajba tenang bagi pajba jongki jelam kala jongki baro kintip yakani bakin tip yakani tenang bagi AK baro kinlong kibayaj bejaj di klem don kanu kajing wit kijing wia hang ne hang tai